Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka kinhuan kinong kamay taxi ki bahap po kashatri jong ka Meghalaya Joint Coordination Committee of Passengers Vehicle kilapun pau ka jing ngokmen hadian bikilawan ikindo yu sembut menti rangba ka jela uba snya balang dhar ubalapen tigna beki kali ki bakamay hapo ka jela umdan kamshu ban pendat yu vehicle location tracking device nakliang uba apaila ki lingkot President ko All Jaintia Commercial Vehicle Association baruba wandon bok jirwa habekren Kilit ho bagalong kabasngotanat habe kendoi usimbut mentirang ba namar ulakular ban phap pendam no ek hukum baminswa bat menta kimdon kamsho ban pendat yu ni utiar uba wandon bok jirwa ulet ho ba yu ni tracking device labo na kabenta gajing long shngan yekinong let nong wan kham tam habalet chjingai hendai ulong ba gajing shngan ki ba kamai hapo la gajong kajila kladan lupa satang ikido ki balet kamai shabar kajila meeting kami la wan kendo body deputy Chief Minister Jongka Jela Meghalaya Bincai Pro ka Transport Department nakaliang jong ki nong kamai kali ina perchang ban Ukraine mo namar kabo ching ado kata-kata yang ni kum kitrai kali bat kinongnya kali ki ching dai baru ni utian VLTD dan nakaliang jong deputy Chief Minister ro lo pentikna ba yamentahi ya kitu ki kali kamai ki ba kamai lokali ki bubut tang po Jela Meghalaya la pendam no sindon yu to ko order menchwa ban menta kim don kam chok ban siu handre kila ban lek renew lani kila ban penthma ye gi kot kali jong ki khlem kano kono ching siu ak ching dai ba ne tiar VLTD ndai ne benta jong gitu kali pat ki ba yai ki ba kamai interstate ka ba mot ka ba la state sam state kumto to te ki ha bi ban siu ki habi ban pendai ban haduk menta ka jing keren grang yai na kaliang jong ka asjon jong di kinongnya kali ba pero ni lagar pan ik sarkar bakin kan chimkhia namar ka dor ni ka rit jong to VLTD ka long ka ba he haduk kata-kata na kaliang jong ni tang kata hi ka message la ni ka khubor ni a chik sarkar ka skeu ba ban consider ni ban perkhan ni ban review sesen ya ka dor jong to tiar VLTD Flashbone. Kam kini ki bakamai lokal li kim don kam chopan pandai. Kam ya be ko ngo ki por man chua as usual. Tengah posted kan. Nêu tiar dai kan no filakli kadar. Ching shaw ne tiar kat kum gari pi chong ko minimum rate kat dai kan dai jar san spa tengka. Hanrei hang tor ki charge ka bai pandai nang ta ka ki don ki jenit ki jenat mo ki ba kum kinong nya kali ngi mlak ban tiar. Teng jupi ba? Ngadai ba paila lengkon President of All Jaintia Commercial Vehicle Association. Habide baka negaski wan do deputy chief minister in charge of transport department di masking halang dhar ila ayangi ka assurance habide ba bijak persa jumi vehicle tracking device bala I notification la ka central government nang the te namar play bangi persa ni kolong ba ka jinglong jiman jongi muka ka takar kum kamai ka jongi kaya phe baki plain area kum somno ka geographically ba ngini em ba maki em kala ya phe kar kum man na dong mangi hang ni long trahi mangi ki kali kamai am chikiwe ki jama ki long trahi ki agencies te hakjo ka por bangi yamantahi ni skokman sikadaya ba nakaliang Deputy CM la aya ka assurance ka ba 100 out of 100% ba yakini kali ba kamay locally within states nani hapo ka states un plug no bat yaman tahi nang le ka system bakipad ba bakitra kali kinong ki bayasha la manlong la sha ka sila manlong nen la chi sila manlong yaman ta ka singi tempala manlong kalong no kanta namar pale kalang bakaya be ka system ni ba NIC te hakju ko por kolong ba uni tracking device hi kadai bet na kwanta ka safety jong kinong let nang wan but ka safety jong nong let nang wan hi ka ba ngili kali ba kamay lokali ngila de bu lupa ya ki pat ba nong song kali wat kunjuru yang ki ba nya kali lokali ngila don lupa safety namar bangim let jengai wan nong ta ngidon betang hapo state lo jong ke habide ba ki we pat ki kali ki ba interstate
ya gitu gelong ma nginang don pedeng kejing kren maka la menang menweng lang yaki nani ne ya kata kalau menang don pedeng kejing kren kampat long 100% ke assurance ke ba ana kaliang lu siam te henry ke bala 100% ni ta kalau mai tangi kali ba kamai lokali hapok state te ni smo tanga tahi ni smo ban a kublai sikadaya ya kita ba ki ya sha ya katu ka nado to kasngi ba kilap mi notification ba ki kramli pendat itu tiar lane ki kramli siu hiru ba dia ka kot kaslai berkha ban nang nado la sha kasngi la man si kram la pendat itu tiar bar nang ni sakmat nga sukentu de yak sorkar ba la kuno ba nai wara sibun than ki company ki bana sabar da ka bapin ai subsidy sibun ha ka bapin krong pari khajana ba ka me nangi kitra jala tang ka tahi kali ba ka message ka banga ai ka sorkar ba penuna no ya ki company ki bana sabar wadam krong khajana yangi ki ba he ndai mata phi krong khajana yangi ki ba he phi ai subsidy ba he pari ki ba par to me ha pu ka ngi gidi ki jai ban riu nang elek ban kiyo ngimdi ki jai ban riu ba ngila im ha kata ka bang ngila kiu lupa nginang long developing ha bro kilian la kenya ka kamai keji kayo kokot mani ha ka puli di narong sedang nginang long ki long developing ha bro kilian ti tangi tahi nang jongi